Kani kari ke Dudarshan Meghalaya ban ngi priang subhai pi baro syakatup Khubor minta gestam. Shwa bengin pai syaki Khubor ki babnya ngine petshwa yaki mat ki bakongsan. Liga Presiden kari ke Draupadi Murmu yaki sien jam ban pinjan ke jing ai jing syakriya upadba Rashtrapati Bhavan ban rakhi badap saus ngam kum ke Presiden. Jurip ke Khubor bathau ke sarkar deng ki jing julot na ke jing shlai Assam anbut shu ki jing arab daga bapin shong nongren halor ka kai phan na jandap ke Meghalaya ya ke SIR kinjo khandai point real r na ka shispa na dab ban sam ki enumeration form bat khandai real na ka shispa part la dab ban digitize Ya chakmat ke jingshim jaka na kebenta ke Maulingkum 5 gram high speed corridor ke bakwat R2R hajar raspa alup sau kelut tingka jam syaklang ke jingpen krea bansil by lutsan ya jaka bat genjo ke sokha mission kum ke shnang baki long yeng ki yo ya ke jingpen poi babyang pura ha West Janke Hills hapo ke Jal Jivan mission Mentang ini pai shwa syaki Khubor na keleng ke jela. Kami Meghalaya kala lak bansam kendai point real r na ka shispa ya ki enumeration form bat kendai real point kendai pesan na ka shispa ki bala penrung lingba ke core computer ne digitize hapo ke special intensive revision jong ki nong tap vote haringkat ke jingdan satang shisngi ban pendap ya ke jing penrung yeng na ke benta ke jinglum jinghen u chief electoral officer ke jela u Dr. BDR Tiwari u laong bakum ba arpulai point sau paulak ki nong tap vote ki la yo ya ke form kat ba arpur point nyopu pralak ki la penrung ye ki ni ki form halor ke core computer ne digitize u la benra pa an sapinmi ya ke draft electoral roll haga santarek u benai nailar bat ban buat saka jing ujor ni jing penbet hadu sau tarik ubnai nailur ya ka thup kerteng ke bakhat du ni ka final electoral roll an sapenmi ha ka nyau tarik ubnai risau The special intensive revision to 2006 is ongoing in Meghalaya, and as on today the 28th July 2026 now we entered in our final phase of house-to-house visit and this enumeration phase. Only one day remaining for the completion of house-to-house distribution and digitization of the enumeration forms before conclusion of this phase of the exercise on the 29th of June 2026. As on today, Meghalaya has achieved remarkable progress in the special intensive revision. Out of total electors, 23,49,645. Total 23,40,764 enumeration form has been distributed, registering an impressive 99.62% coverage across the state. And remaining were not been able to be traced. So simultaneously, 22,78,071 enumeration form has been digitized till today, accounting 96.95% of the total electorate, and remaining 3.05% will also be digitized before the timeline. Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District, Abhilash Baranwal, Ulaong baka jingyo ya ke jaka na kebentak projek belatmu ban penlun arpuar hajar praspa an rupsau kelur tingka ke Maulingkum 5 gram high speed corridor ke lanang ya chakmat. Ulaong baka bor senchar district ke lapin kre ya ke rukom jingsio bailut kesan hapok ke section 3G bat kentup lang ya ke jing bishar jong kitana trekam shwaban pa ya ke jing tip sya ke NHIDCL. Katba ke jing penyeswa ya ke surak kadang am manrai pendap ringkat ke jing ya shong ring perkhat bat ki dor bar shnong. Hakawai pat kaliang
ki Bor Sanchar District bat ke NHIDCL kila itu ya ki jaka bajuja ki jingtua khendo ha ki benta ke surak Shillong Dauki la shem ya kilat jingeda ban pinduna ke jingtua khendo ha ki por banwan. The land which is going to be acquired is as per the alignment which has been shared by NHIDCL. I do not really have this figure at how much is the area of the land as well as how many landowners have been identified, but then this has been done in due diligence, in consultation with the local depas. So as far as landslides are concerned, yes, it's a concern. It's a major issue in that part of the, basically in Shillong Dauki Road. The recurring landslides have been a major headache for the people. What we have done so far is that we have identified the stretches with NHIDCL where there is a particular movement. There are small mountain streams, etc., which are coming onto the road, which, if not really catered to, can have a major impact, like the landslide that we had recently in last month. So all those streams and all those points have been identified, and we are working out with NHIDCL in order to ensure that no such incident is repeated as the one we are seeing right now. Kanang man pensok ya kipat ba ban yo ya jing shakri na katanat transport ki Bor Sanchar District jong ke East Khasi Hills ringkat bat ke District Transport Office kan penlong ya ki driving test ha Southly ki block headquarters ha ubnai nailar kum ka pilot project. An penlong ya ki test ha mauken raw ha ka nyo tarik unailar ha sora ha ka khat sau tarik ha mauring keneng ha ka arphuai tarik bat ha pen ursla ha ka arphu pra tarik. U Deputy Commissioner u Abhilash Baranwal u laong baka ni ka sien jam ka long ban pinduna ya ka jingdan kam jong ki pat ba ban wan shadu sha shillong na ka benta ban le ya ka driving test bat ban yo ya ka driving license lada ka ni ka pilot project ka long ka bajam an pen long ya ki driving test ha ki block ba pher henry shi sien shi banai. So basically, in line with the instructions of Honorable Chief Minister of Meghalaya and simultaneously the government as part of the overall efforts of government of Meghalaya to bring administration and to bring government services closer to the people, from our district we have taken it up with our district transport officer to try and help these driving tests being conducted at the block headquarters. The idea is that at least once a month, if these driving tests are being conducted at the block headquarters, at least the applicants, driving license applicants of that block will not have to travel to Shillong. They can come to the block headquarters on that particular date and complete their tests over there itself. The number of applicants who have registered from that particular block, but as we see that nearly every adult generally tries to go for driving license. So, and especially if these driving tests are also being conducted in the blocks, we expect that the number of people who will come forward for getting driving licenses will go up, and we have also instructed our BDOs to coordinate with the MVI as well as the local strong to make sure that requisite infrastructure is there at the block level to be able to conduct these driving tests. Ka Assistant Commissioner ka West Khasi Hills ka NE1 yang kala kentu ya ki nong shong snong jo ka West Khasi Hills ban pentre kam ya ka kendon ka solid waste management rules 2008 rio da ka bapindan kam ya ki Southly ki jaka bret nyut ni dustbin ban pinya klat ya ki jabo jaban habakran ha ka program ai jing penshai pat ba halor ka jingeda ya ki wa ka bala penlong da ka Great Mountain Trust han nongstan hinnen ka sngi ka kong NE1 yang kala ong baki jabo na ki yeng kisam ki dei ki daw ba jong ka jing jaklia ha ki wa jong ka district kala banjor baka jing penya klat ya ki jabo jaban nadu na yeng kalong ka badon kambha ban yada ya ki ki wa bat ya ka maryang rule ka thamai mita kanika ikot ka solid waste management rules an hajar pudrem teka ka patha ba bahar ki long yeng em ki ban stang na yeng ban lu ki jabo ki ba mi na yeng kama kita kan Southly ki dustbin na ni kita ki jaka lum yun kama balai ihak ban stang na yeng ban segregate mo kita Southly kita ki waste dan ki jabo ka way ki on kata ka dry waste kamu kita ki jabila ki paper dan ki plastic ihak lum si jaka ata pada saki ni ki wet waste kita ki jabo ki ba mi na ki jingba ki ba kot ki snap pan dan ki snap so maka syusyu dan sani ki mentala mi atang mi ga teknologi mo kita ki
Apa mesyapatkan kita ke diaper. Remutal akan ke diaper mau berkembang di beriu sanitary pad. Ini hapan dan salah kacung kajing ka nyut dari ke dustbin. Ban bu la kacung kita ke sanitary waste. Anta pada cucu dan sa kawai ka dustbin. Kita ban bu ini special care waste. Kami bateri, ki bulb, bat ki ba mi kami teknologi ki mobile dan ki phones. Kalau Hensha kat long mandatory bangin haban bangin pen urang bangin pen Katanat Public Health Engineering jong ka sarkar jilla kala pinbana ya ka sokha mission ha West Giant Hills kum ka har ghar jal village ni kishnong babaro kilong yeng kila yo ya ka umbam umdi ka babyang kum bala pruit dak ha ka jal jivan mission hadian babaro kilong yeng ha ka shnong kila yo ya ki kor haman la ki yeng ki babyang bat ba ka jingpoi umru ka batikna ya ka nila pinbana ha ka jingyalang bala pinlong ban rakhi ya ka jal arpan diwas bat ka stop diarrhea campaign u executive engineer katanat PHE Usokima Najer ula batai halor ka jingya chakmat ka jingpentrei ya ka sok kha combine water supply scheme ka skim sam ban pinpoi shakumba shispa khandai phenriu tali ki longyeng ula kinturu ya ki pat ba nong shong shnong bat ya ka VWSC ban sumar bha ya ki project sam balamang na kabenta ban na kabenta ka shnong bat ban sumar ya ki telong Yang akum skim Mira kumba Shispa kena di dia Ibala Penrung apa project government scheme augmentation of stock combined water supply scheme. Manila pentrai mana punya umroh hamban lagi keluyeng Shispa kena beli. Bala pentrai ya di pipe kibon chong kibala ajak kibala ikut yang menonjol na bodi kiwai nata nasional ya ga seluar baki kakenda jadi kitopum baga penyong hamal lagi suapan poin yang haga jalan pendibas keberehi ke program ekwa kanong kendiat da gajing trelang jong gini gila jadi isno kalalong ga jingjob ya ke department jongi ke PhD department batum joro ke lalong ke jingjob ke Great Mountain Trust kelas dang ya ke program ai jing penchai patba hanongstan ban kinti ya ke jing khuat bat ya ke jing yada ya ki wa ki bat ki jing ai ka mariang ya ukhun ben riu da ka ba kala rai ban pinlet jing mot kerpang halor kania ya ka wa nong ba bat ya ka wa nondan hakani ke program la ya dan lang u MLE ke nongstan u Gabriel wa lang ki officer sarkar ki clear nong sen charge nong bat ki patba nong shong shnong ka jingyalang kala banjuru halor ki la jingyada ki badan kam ban shim bat ban khang la ek jingja khlia jong ki wa u chairman ka trust u RK BJ Bersad u la ang ba ka seng kala treshitam ha ka jingpen bha biang ya ki wa bat ban pinlong ru ya ka jing examine ni laboratory test ban pet bnia ya ka jinglong jong ka ka wa ha ki ni ki wa Nalihan juga di trust ke jongan, tapi by Thailand bagi the department lagi bagi foundation tu, ni persiap bagi ni, perlu bagi pemain. First and foremost, saya sekarang ada project background lah, benefit mentan, kita bah, main ke jongi, kita jadi bagi environmental engineer jongi mentan, lagi ini some scientific test belakang, ini kita test begini lalu di lab collaborate dalam perkara lab juga Northern College, ini ada Khubor ini, mereka lahir ini benda lagi kami. It's a collaborative effort from beginning. The major polluting factor begini lah, akhirnya kita jadi benda kami, kawan non-veg kawan non-bar. Kami ke industrial waste, kami ke agriculture runoff, means kita mesti pair ini, mesti jadi. The major kali domestic waste, mesti yang jadi. Nado di bagi cepat, nado di nyut, snap, apa kali major kali ni. Kini kali, mana orang suka kali awak tu ni. Kali kami suka awak kali along mana lah. Let's see how we can salong dulu kali ada salong. Mentapat ngina pai shaki Khubor na shaki than shatay lamig ni.
Ka kunhuan bala thau da ka sarkar pedeng bala tip kum ka 6-member inter-ministerial team ka kunhuan bala thau na ka benta ban khmi benya ya ka jinglong jingman jong ka jingshlei ha Assam kala hiar jurep ya ka jingjulor ha ka district Golaghat Assam ya ka ni ka kunhuan la yalam da joint secretary uham kanti tomie ubala pet benya ya ki jaka masyakta bat ban bishar ya ka jingjulor ha kishnong kikper slasha bat kipenthor bat kat kum ka jingte bala lum la antat ba kum ba phrapau hadu khandai phau na ka shispa jong ka district kala shakta na ka jingshlei Menteri Katanat Revenue and Disaster Management jong ka sarkar Assam ukeshap mahanta ulaang baka kunhuan kala penlong ya ka jingalang bat ka district administration ban bishar ya ka jing julor ula benrap baka sarkar pedeng kan rai halor ka jing ai jingerap shu hadian bala yo ka kaipot bapura na kani ka kunhun hadian bakila dep ban wan juret Menteri Rangba ke Jela Assam Dr. Himanta Biswa Sharma ula kawe lama kum ka jing sedang na ka jing shalan ka baningkong yakimar jing pha ningkong yakimar bapenmi da ka purabi dairy ice cream syakari Bhutan ka badai ka sienjam ka baningkong na ka benta ka jela ha ka jing yorong kimar ba ka penmi syaka yo ka hat shabari ha ka ni ka jing kawe lama ban pelat yakitrok ket mar kimar bala kit kenthop yaki ice cream ki bapau nam kum ka vanilla strawberry chocolate but butterscotch ka jing sei so jong ka ni ka kam ka dei ling ba ka jing atrei lang jong ki seng ki batrei ha ka kam ka baya dei bat ka don ki mar ba mi na ringkat bat ka thong ban pin khlan ya ka jing khai pateng na ka hapedeng ka jilla Assam bat ka ri Bhutan Menteri Rangba Himanta Biswa Sharma ula pin pau ya ka jing sngo komen halor ka ni ka jing keu shaprang bat ula ong ba ka ni kan plilat thin mai ya ki mar ba mi na ka dot bat ki wei pat ki mar na ka jilla Assam ban rung shakiyo shabar jong kari Mentapat ngine pai shwa yaki Khubor na keleng kari. Ka Presiden kari ka Draupadi Murmu kala pli pat ba ya shibun ki sien jam ki bayadai bat ka jing shakri ya ki pat ba Rashtrapati Bhavan ban kin mau ya ka jing dap South Nem jongka jing jiet ya ka haka shuki President Kini ki sian jam ki kentup ya ka AI based e-audio guide ha ki hat riu teli ki ktien ka upahar online auction ka jaka jingyele kai bat ka jing shakri na ka benta ki khna bat ka rahi ki bus babam da ki boarding electric ka ba amdan kam sio baikali ka bala peniat pura tang da ki kenthai ka Presiden kala buru yau mau nongrem na ka benta ka project hapo ka net zero energy strategy da ka ba pins kham ya ka thong jong ka ban pinlong ya ka Rashtrapati Bhavan ka ba khamsuk ban rung ban mi bad ka ban omwan ra ki nu ki jingjat ya ka mariang पिछले 4 वर्षों में राष्ट्रपति भवन में देश की सोच और प्रगति को व्यक्त करने के लिए अनेक कदम उठाए गए हैं एक और जहां विरासत को सम्मान देने के लिए जनजातीय दर्पण और सूत्रकला दर्पण की स्थापना की गई है जनजातीय दर्पण इसलिए किया गया है बहुत सारे लोग जो मेट्रोपॉलिटन में रहते हैं जो इस तरह के परिस्थिति से कभी रूबरू नहीं हुए हैं कि देश कैसे है और देश कैसे में कैसे कैसे लोग रहते हैं उनके बारे जानकारी का उनके जीवन शैली को जानकारी का उनका हक होना चाहिए Kesorkar pedeng kalamang da khandai pusan hajar rius pa khandai pho ar kelur tingka na kebenta ka snam mang pisa tingka hapo ka Viksit Bharat Guarantee Rozgar bad Ajivika Mission Gramin VBG Gram G Act 2008 Menteri Badai Pet ya Katanat Rural Development Shivraj Singh Chauhan ulaong baka ni ka dai ka mang pisa ka bahe tam ka balamang na ka benta ban kintiu ya ka kamai ka ji ha ka than nong kendong
Khubor pahara mentagasin kilala ban kenjo asha weipat umau mer haka jing ya kun persha ya kile no mawis da kaba kilala ban kem yo hedu jongki mawis pat udkhan ka polit buro misir besra uba ka sarkar kala penbenaru ban ai ganra la kemru ya udkhot ka regional committee umenad uba jukhot sien ru umuchu uba da ka dor ban ai busken ya ki ba ai jingtep halor jong u ka ba khatsan lak tingka ringkat bat udkhot ka mawis goraf bat arngut ki nong shong shnong ya ka ni ka jing khanra la pinlong da ka jinge trailang jong ka cobra ka CRPF bat ki pulit ka jaharkan hadien bakila yo jingtep baka kabatikna na ki bor sintian shaphang ka jing ya dan jong ki ni ki mawis mentangin pai shaki Khubor na keleng ka perthai ka plim ha ka ktian karbi ka kangbu aluti the lost path kala job ya ka German Star of India 8800 award na ka benta ka best feature film ha ka Indian Film Festival Stuttgart ha Germany ya ka ni ka film na pinwandor da ukhanjan kishor nan badla ai jingero ya ka namar ka jing ya thu khana ka ba itna ka cinematography ka babha bad ka rukompen I ya ki paket jong ka jack benriu karbi ka jing ya thu khana jong ka film ka shong nong rem ha ka por jong ka jing ya ki karbi ha ki snams dang jong 8000 bad ka pin pau ya ka benta ka ba kong san jong ka jing nang jing start bad ka jing tep pat ba ha ka jing wan ra ya ka jing kala ha ka emlang sa lang mentang ini pai shaki Khubor yele kai Keduran kop kabashispa laipusan kalas dang hinin kesngi hakuman lampak stadium ha Imphal Manipur ringkat ke jingpli ke be ishongkun ke pin iru ya ke jingru spa ke kolshor jong ke jilla kani ke jingpli kala pin pau pat ba ya ki riti dostor ke jilla Manipur ringkat ke jingpin inam ya ki trophy keduran kop beningkong Shimla kop bat ke President's Cup bapin pau ya ke jingyele kai bansa kan mau nadu khat praspa prapupra ke hakani ke lempong lakin thop ya ke jingpedang buram bakirpang ya ki kenhon ya le kai ke Manipur ringkat ke jingpli ke beningkong Kenong yelekai na India ka harjinda kor kala khoria ka takma rupa ha ka lumpong yelekai ka women's 69 kg weightlifting ha ka Commonwealth Games ringkat ka jingra ka bakhya arspa arphnyo kilo kala ra ek jingkhya ka bashispa iwe kilo bat shispa arphnrio kilo bat kala yo ek nam ka ba ar hadien ka Charlotte Simonu ka ba na Canada ka bala khoria ka takmak ser ringkat ka jingyo khor ha baro ki jingele akai ha ka lumpong ka takma bala job da ka hajenda kala pinpoy ya ka jingkhen takma ka re India ha ka weightlifting hadu nyautali ha po ka ni ka lumpong ka wei ka takmak ser santali ki takma rupa bat ka wei ka takma runong मैं बहुत खुश हूँ इंडिया के लिए सिल्वर मेडल जीत के मुझे बहुत प्राउड फील हो रहा है और मैं अपनी परफॉर्मेंस से बहुत खुश हूँ मेडल किसको डेडिकेट करेंगे और क्या कुछ चल रहा था दिमाग में मैं अपना मेडल अपनी फैमिली को डेडिकेट करूँगी क्योंकि मेरी फैमिली की बहुत सपोर्ट है मुझे यहाँ तक पहुँचने के लिए और इंडियन फेडरेशन और इंडियन गवर्नमेंट मैं सबका बहुत बहुत थैंकफुल करती हूँ कि उन्होंने यहाँ तक हमारी हेल्प की और हम यहाँ तक पहुँचे हमें साई की बहुत सपोर्ट है मतलब हमारा एक मंथ पहले बर्मिंघम में कैंप लगा हुआ था और इस कॉमनवेल्थ गेम्स की तैयारी के लिए मतलब बहुत सपोर्ट करते हैं Timinta per ngene pet ya ka jinglong jingmang ka sin beneng hakileng ki benta jong ka jilla Hatura ka jingshit jingkreat jong ka sin beneng ka bakiu ka long 9 degree Celsius bat ka bahir ka long 8 degree Celsius
ke jing sngam ka hau menta ke sngi ka long khandai phuai na ka shispa bat ke jing hap slap ka long pra millimeter haba phai pat sha ka nong ba shillong ke jing shit jing kriat ka sing beneng ka bakiu ka long 8 degree celsius bat ka bahyar ka long khat khandai degree celsius ke jing sngam ka hau menta ke sngi ka long khandai psan na ka shispa ke jing hap slap ka long pra point millimeter kat bah jowai pan ke jing shit jing kriat jong ka sing beneng ka bakiu ka long 8 degree celsius bat ka bahyar ka long 8 degree celsius ke jing sngam ka hau menta ka sngi ka long khandai psau na ka shispa ke jing hap slap ka long r millimeter ka batai lupa ya ka jing long ka sing beneng hatura shillong ban jowai ka la bandan ka jing jur slap bat ka jing tir upar that haki bebon ki jaka Schwaben poi shaka bekut jong ka thup Khubor ngine pet biang sa shisia ni kimat ki bakongsan Belia ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu ye kisian jam ban pinjam ke jing ai jing shakri yo pat ba Rashtrapati Bhavan ban rakhiye badap South Nan kum ke Presiden Jurip ke kenhuan bathau ke sarkar pedeng ya ke jing julor na ke jing shlei Assam an but shushu ke jing rap na ke pinshong nongren halor ke kai phan na jandat ke Meghalaya ya ke SIR kinjo kendai point review na ke shispa la dep ban sam ya ke enumeration form bat kendai review na ke shispa pat la dep ban digitize Ya chakmat ke jingshim jaka na ke benta ke mauling khung 5 gram high speed corridor ke bakwat shaka out for 8000 fast pa hinrup sau klut tingka jam shaprang ke jingpen kre ban siu ya ke bailut kesan ni ke jaka Bat kinjo ke South Khan Mission kum ke shnang baki long yeng ki yo ke jingpen poi babiang pura ha West Giant Hills hapo ke Jal Jivan Mission. Ti parlong katu ngila poi shaka bakut jong kani ke thup Khubor jongi menta ke stam hadu banginde shembyang bat phi shibet janmien khublai ye phi barwa.